Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Nongrep Syntiew na kasinong Nongthied Benter, West Kasils District, kilahap ban si Bret kai ay daki pau hajar tali kitanray Syntiew, hadin bakimla asyo ba penya iyo yak Syntiew, bakila rep na marga jingdon jong kapakang sinong bala penjari dak sorkar ha barok kawai gari India, kabandang beteng hadu ka laitari kubanay jemang arajar arpo. Katkum ka jingit ho jong Nongrep Syntiew jong gani kasinong, laong ba yak Syntiew, bala po omlang syo ban syo iisa kumto klem dakhek. Kajing kait kan yarap bau Syntiew unpu bujili biang da uway pat nrei namar bamla adi shu kini Nongrep kim bansi ban shu Bret no yak Syntiew baladep kait sha Liewsboh Nongrep gila yato ru bahau ni ubnai baka sorkar kala penjari yak jing pakang shnong udai ru ubnai baka Syntiew ki pu bha bar ha shita yo Nongrep ki yo ban kait hado RCNAA bat season kait kila ban yo omdunai yak shi hajar tali ki Syntiew bat ha shi banai kila ban yo kumba pra hajar tali ki Syntiew kasinong Nongthied Benter kebadan ru hajan kasinong Mairang kadai kawai na kasinong kebadan hadu arpunyo tali ki Poly House ban nakini ki don Nongrep barep tek tang yo Syntiew bat don ru ki barep lang ba ki jur la chur sep hadu tang ban pan khuat ta klem yo teng hap khot belai ki breu apor bayaj ba Syntiew Nrai mata na do bau Syntiew do benai mat kum tu no budan ka lockdown ni klem yo pa Syntiew su ba Syntiew su Bret bai kum ni nali yo por ngamot ban yo por ngan ayu no ne bula snew ngan rap no ngan bu na sabar nrai nam ta kan ni pat tang ban yo ayu ro na ni lockdown na klem yo mon tre ro nes Poly House te abang tang banwan tre room yo te si ayin yo pai to Syntiew kata hi te tang jing du nong dan su berbor ni sa yo bai tre si yo bai khao nong ni nrai mentang mi yo su ngaduk nai mat hadu menta tip sakat no por kadang dan kadang bat ke ka lockdown ngim tip nrai la su long tang jing sat hangi ki Nongrep Syntiew ya menta hi Syntiew tu utot mentau la kre ban bam tu powderi wa ni la le la ir ki sla ki la le la sandor kini du kunyang jing tang ni ro adang imyo ai ban serek jawai la ne ban ai ukta utot ke dau bam ne powderi unsa tot ne Syntiew num lang shu Syntiew marngi ni klam ai sarkar he nado baliak kot lihat tek kamtu nado badak sinai Poly House isu ai ba ki private ki badi dukan tu Syntiew te isu like pa be de kali kamtu te kita gila adap kila susim be kamtu te nado ba khang ki yo ki hat in pa su se song dor kat kum kapor hari ni ki benai Januari hado benai March kumtu ki sim sau pia we Syntiew da kham he dor than kadai ti benai da yo le ti benai Disember ani Syntiew gitu te silong ni sani pat kabun kata ti benai yap ba Syntiew mi Syntiew hap sabai ka Poly House wat yu mi Syntiew kadai kata tin le kam no si ai nuat lam mano syu ban thet Syntiew pat bakum ne ila syu kulat bakum ne dan syu da kawai kalat alda dang dan li persiang bat kitu ki bayarap ru ban supply ni ki Syntiew dan te mairang taman da kitu ru kaju hi ta kitu ru kim la syu ban paniat tekin wan sim kum no to Syntiew Ngi kum ki Nongrep Syntiew habang idan lah kum kene kepor bakadan kene ke lockdown kala lok jing do ke bakrau yang ngi kum ki Nongrep
namar ka jing mi jong Syntiew po jong kasenam hibar kawai ngniu benai March April ulong ubenai ubujung mi palat Syntiew ti namar kata hak bangi khet Syntiew hakashi tayo ngi ju khet arsen tayo ti season khet Syntiew sha mi sejar tam ti hapo ka tayo kumat arsen tayo arsen khet ngi khet ti haba khen lang bra arsen khet kumat hajar tam tinggi diru Syntiew ka dor lighting ka ti lang khen lang hapo ka sibnai kam dunaya ka arsan hajar ti nadu badan kene ka lockdown nadu benai bat hadu undio benai bamenta kan dum dunasyu ya ka jing mi ki jing dunong ki jongi na kan ka poli house dan kan jing rep Syntiew ki jongi kam dunasyu ya ka san pho hajar ti ngi kum ki nong rep Syntiew ngi ngau ba ngim tep hadu kan no kan dang dan ti ladang ngina kalau long ka jing dunong ka bakrau yang ngi kum ki nong rep namar nakini namar ngi kum ki nong rep ya mengirep Syntiew ngi em hina kan ni kemudian pendap ya yang kesemban le iki jing don kambaro di dang ni den ringi habadan kan ni kan lockdown pedeng ngimla ban penyak Syntiew seengin lebu ngi haban khet ndo yaki ban Bret hat Liewsboh namar dangin I hapo ka hang ni po kiten rail ni hapo poli house Syntiew la ban sniu no la ne bat un kanang bun kami syu hakiwe kipor tangi haban khet no mlong ban I hang tu tinggi haban khet no ka jing khet ke jongi ngimya la ban penyak seru ringi haban Bret bek ha kenika Liewsboh kalau long ka jing du nong ka krau ling ba kiniki benai ha ngi kendu ya ka kum kenika por tingam tep hadu lando ngin la ban penyak pat ya kiniki Syntiew saki yo ki jongi nang bakan long ka jing mentoy yangi